ha kum kine ki por, ha kum kine ki aïom, ki paidbah ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei bad kumjuh hangne hapoh ka Ri Khasi jong ngi, ki dei ban phikir bha, ki dei ban adkar bha haba ki ïaid kai sha rum sha neng lane sha khlaw sha btap. Naba ha kino kino ki por, ha kino kino ki kynta, ka jingkmen ka jingsngewbha jong ka jingleit kai jong phi kan kylla sha ka jingsngewsih kthang. Bad khamtam lei lei lada phi smat ban leit kai sha ki jaka ba don ki wah, sha ki jaka ba don ki nan, phikir bha, naba ha kino kino ki por kata ka wah lane kata ka nan lehse kan kylla sha ka jingpynsaijia kaba shyrkhei bha, kaba phim ju mad mynno mynno ruh. Te kumta kane ka dei kawei ka video kaba nga pyni ha phi, ha kaba ki paidbah ki dang muja ka leit picnic, ki dang muja ka leit kai sngewbha ha kata ka wah. Hynrei ki khlem poi pyrkhat, hynrei ki khlem poi mutdur ba kata ka jingleit picnic jong ki kan kylla sha katei ka apot sepsngi. Te kumta lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ba kine ki briew ki dang ïa muja, ki dang ïa thmu ban shet jingshet, hynrei kynsan kynsan ka umsaw ka la mih bad ka la wan syllad ïa kata ka jaka ba leit picnic kine ki briew. Donbok ba kine ki briew ki la kloi ban phet mardor noh na kata ka jaka, lym kumta ka jingim jong kine ki briew ka la duh lane ka la khlad ha shen. Te kumta donbok palat palat kine ki briew ki la kloi noh ka phet na katei ka jaka. Kane ka dei ka jingjia kaba la shu jia shen hi mynta u snem 2025, mynta u bnai July hi. Hynrei ka dei kaba la jia pat hapoh ka dewbah North America, kata hapoh ka ri Jamaica.